Tongai kublei pi baro ke besngap ke tin ke soblei ne por ngai kublei fi ke kerteng ke Jesus Christ. Ne por ngada ni ke tin ke soblei ke bang kwa ban hikai shapang ke jingdwai iasaid. Ke jingdwai iasaid. Ke jingdwai iasaid ke de ke jing tenrong lem ke jong ublei ye ke jing sngo ke jong u na ke benta jong no but ye kata udah penen kam yang ngai pi ban dua side nta jongki kata de jing dua side kaungon kada ke jing tenrong lem ke jong ublei ke jing sngo ke jong u yono lada ublei upen I ya no shapang ke jing long ke jongki lani ke jing don kam ke jongki kabada wan ra ye ke jing khia ke jing sngo khia po ka don jong fi de ma pi ke badon kum kata ke jing sngo khia to tip badai ublei kan ubaya benta bat pi ya ka jingkit bakya khnang ba pin dua ya side nta jongki la de pi persang ban duai kat kum kata ka jing yo I lani kata ka jing khia ka badon po jong pi nak benta jong kita nanoi pi ki juja ki kamba ba pi dua ya side nta jongki bat pin yo I ru ba ublei usdang ban kata ya kita ki ba pi dua ya side don pening jong pi ki badon kum kata ka jing sngo khia to tip ba de ublei ubu apo jong pi kata hi ka jing so khia ba ka de pi ban the ye ka jong pi ha khamat jong ublei na ka banta kita ki ba pi sngo khia kata ka jing dua ya sai de ne ka dau Samuel wang nganai bangan lepom la da ngam duai ka mun ha ka donut ka jong Samuel ka don ka jing sngo khia na ka banta ka jai beru Israel pin puli kata haga kitab badingkong Samuel kanong kabakat ar kadukot kabar pulai Samuel wang nganai bangan lepop lada ngam duai kaumon lada duai lepop lada don ka jing smokia na kamta jongno lada piu I ka jing non kam jongno lada piu I ka jing long jongno bat ka wan ra ka jing kya ka jing smokia na jongki lada pim duai kaumot pi lepop lada ka daw lada ngi duai pan ipli mangi kanya ka jing khang ka jing terku ka jing em jongki lengba ka jing duai jongi kaumon ublei kwa yang ai pi bangin long ki atiar ka jing terku na ka banta kita ken ki bangin duai kana ai pi ka don ka bor ka jing duai sai bikin mau ne em shwa ba ublei un penjot ya ka sadam shwa ba ublei un penjot ya ka sadam udah bu ya ka jing smok ya ka donut ka jing Abraham da ka ublei hi uang kitab Genesis pin puli kata kumno nganam ya thu ya ka ka bangatmu how porlok ujonga sngotenat bo blei u khot yu Abraham u porlok jong kaumon u blei u klem da yathu shwa ho Abraham ya ka bo thmu ya ka ban penjot no ya ka Sodom but hadin bo u Abraham u duai na ka ban ka Sodom u duai u Abraham wong la don si phongon ki ba hak hato ben penjot la don sangot la don argot ben penjot andala wat la shemba ndon ki ba hak la tang uwe hi utau de ulat but pin puli hang tu ke kitab Genesis pin shemba ublei penjat ya ka Sodom wala do dua ya sa Abraham ro la dagi su puli story kum tu ngin shemba I kum ba kan jing dua jong Abraham kam se so henry kam long kum ta ka Bible ka kum ni tu kitab Genesis ka kum ni ba ublei u ken mau yo Abraham but upen la im yo lat ublei u ken mau yo Abraham but upen la im yo lat ke ik ba ublei u ken mau yo Abraham kadai ka jing dua ya sai ka jong Abraham kai dei namar ba ublei ken mau ka jing dua ya sai jong Abraham usapung ha im yulan ka daw ka don ka bor ka jing dua ya sai abang ngal pi ngi dua ya sai no ublei pernah im ya kita ki bangi ngi dua ya sai la ngi dua ya kita ki ba ublei bu apo jong ya ka jing sokia ka don ka bor ka jing dua ya sai pi ken mau ka por jong Esther ha ka ba kadon ka we ka an ka ba thmu ban penjat no jiu ha ka bukum ka por ka anjo ki mit bagi persa shisen balarai mla ban penkelai kata ka an hadin bo Mordekai u yathu ek Esther shapang kata ka an ban penjat no jiu ka Esther kala shimi ka senjam ban lum mi ka jing duai sha jingit ban duai sai lai skilan ter ki sha jingin but hadin jo ka jing duai sai ka Esther kala ban yang khamat usim lada yang khamat usim klem khot usim ro kataru sha peniap henry la shemba usim sngo bahaya ka Esther ha ba kum ga por bat ya ka an ru la penkela ba anam penjat shu ya ki jiu ha ba kum ga por mar ka don ka bor ha ka jing dua ya sai
Tagadaw ublay khot yang ay pi ke bala yo ke jing pediem ke bala suspa ke jong ublay ke bala sat da ka snam jugu la khot yangi bangin long ke lingdo ke jugu ping pude ki kitab jing pen pau kal long san ka khat ba shipo ngi long ki sim bat ke lingdo ke ka kam jung lingdo ka kam jung lingdo kalong ban yeng hakamat ka perthai bar ublay ban warra e ka jing esuk ban yasat e ka perthai ka ban jot ka baram mga phiro ka kam ka jungi kalong bangin yasat e ka ban sim ka bokodor khnang ban pin yasuk e ki show play khnang ban pin poi e ki show play kan ka bor ka jingdwai yasat junga jongfi yang in jet ban dwai yasat na kam taki wei da khamtam ni le la don ka no ka jing sokhya ya no hapo ka do jungi kata ka de ka jing tenrong lem ka jung blai kata ka jing sokhya par ka de yangi ban dwai bala da ngis dang ban dwai phin i bo blai kata e kita ki bangi ngi dwai yang in jet ban dwai yasat maru Jesus Christ ru hikai kata hi kalenti kalong ban dwai yasat to blin kur khui fi nagam ta ka buram jung blai amen.